Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tap. Katkum ki khubor ba ïoh lum, ka surok shipor kaban pyllait na jaka kaba dkut harum Laitlyngkot kam da long kaba shngaiñ. Namar ba wat la u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong u la ong ban pynbha, hynrei ym pat don dak ei ei. Kane ka dei ka surok na Ïew Mawlong Umthli Nongthymmai, kaban mih sha surok u Bah Krik Lyngkhoi, ban poi sha surok ba hajan Lait Kynsew. U SDO Civil jong ka Pynursla u la pynbna ban ïaid kali shipor na kane ka surok hadien ba la dkut ka surok ba. Kumba mynta da ki spah tylli ki kali ki la pyndonkam shipor na katei ka surok na Umthli sha Lait Kynsew lyngba ka surok ba jong u Bah Krik. Hynrei ha ka jingïaid lynti u nonglum khubor ha kane ka surok la sakhi ba ka surok ka long kaba sniew bad khoh ruh khoh ram. Khlem don kano kano ka jingsiang maw kaba la buh jingeh ïa ki kali. Ha ka jingshisha, ha ka por ba u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong u la leit jurip ïa ka surok kaba dkut ha kane ka taïew ba la dep, u la ong ba ka sorkar kan pynbha ïa katei ka surok ban kham pynsuk ïa ka leit ka wan ki kali shipor, katba ym pat dep ban shna ïa ka surok ba kaba dkut. Kumba ka paw ka dak ka shin, ki kali kiba ïaid na katei ka surok shipor ki la mad jingeh namar ba ka long thiep bad pynnoh khamtam haba hap ban tyllun ha ktieh bad ha ki khoh ruh khoh ram. Wat la la shah ban ïaid tang ki kali rit ki bym kit jingkit khia, hynrei ka la dei ïa ka sorkar ban pynbha kyrkieh ïa katei ka surok ban pyllait ïa ki paidbah na ka jingeh bad jingma, namar ba kumba ka paw kan shim por bun bha haduh ba ka kompani kan lah ban pyndep ban shna ïa katei ka bynta jong ka surok kaba dkut. Haba kren bad ki nongleit nongwan ki la pynpaw ba ka surok ban noh haba hiar bad ban kiew haba wan sha Shillong ha ka bynta kaba dei jong u Bah Krik ka long kumba don ha trai u lum Himalaya, namar la keh da ki riat ba jrong baroh arliang.